Hello para bro, ten nengko ning cap ngako banai kublai pi baro ki parlok ki baju kersan bhai ya kane ka YouTube channel ka junga. Ngai kublai ru ya kito ki baju persa, ki baju kentho bat ki baju keren ben bhai yang ana ka por sekepor. Ngai kublai bat ka priang so bhai pi baro isya kane ka video. Ya ha kane ka video ngan batai pi syapang ka thma ha Middle East. Hapdeng ka Iran, Persia ya ka US bat ya ka Israel. Ka US bat ka Israel kia combine lang kia join lang ban herthma ya ka Iran hakaba kila herthma ya ka Iran haka arfratrek urumphang arhajar arpunreu hakane ka jing herthma jong ka US pat ka Israel ya ka Iran kila peniap yau nongelam ba khlidu jong ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei hadin ka jing yap jong Ayatollah Ali Khamenei ka Iran kala keput ya ka Israel bat ka US hakaba kala penyap ya ki rupat ba jong ka Israel kum juru ka Iran kala penyap ya ki spy US tongina sap ya kan ka video hada berikut kana ma pinsai ka ka baja ha Middle East ngan batai pi ya sha link kan ka video te ka Iran kala lek terbom ya ki building ya ki jingisam jong ki rupat ba han nongba Bet Shemesh jong ka Israel kabla penyap khandai ngut ki rupat ba bat san huai ngut kila mensau hagane ka jing terbom jong ka Iran ya ki jingisam jong ki rupat ba han nongba Bet Shemesh nalor kine ki bala yap bat ki ba mensau ki donru sakhat wai ngut ki barang jar ngai ompat siam ya kini ki barang jar nakaliang jong ka rescue team jong ka Israel kidang wat kini ki barang jar hagane ka jing terbom jong ka Iran ya kan nongba Bet Shemesh jong ka Israel ka Iran kala kthong kala le terbom ru ya ki ketem sipai jong ka US ha Middle East ka US ka bubet ya ki ketem sipai ha Middle East khamtam hakine ki jaka ba bun bha ki muslim kine ki leno muslim ki ba thombor ya ki rupat ba kwa ban ledon bor ya ki rupat ba te haden ka jingyap jong u Ayatollah Ali Khamenei ka Iran kala kthong kala penhir keput ya ki spy US ki badan ha Middle East kane ka jing le terbom jong ka Iran ya ki ketem spy ha Middle East kala penyap laingut ki spy US lan ki spy Amerika bat sibun kila mensau hakane ka jing penhir keput jong ka Iran ya ki spy Amerika ka Iran kala thermizal ru ya ka jhatma jong ka US ka bakarteng ka USS Abraham Lincoln aircraft carrier kane ka jhatma jong ka US ka badon ha Middle East hakaba kane ka jhatma ka kit ya ki lingsun lane ya ki jetma jong ka US kumta ka Iran kala terbom ya kane ka jhatma jong ka US bat nakaliang jong ka US kala berngam ya ka Iran lada kadang pen ibor ka US bat ka Israel kin sale ting kisa khrwat ting ya ka Iran ka kenram ha Middle East ka jujabe na ka por namar ka jingle dan bor jeng ki muslim ki ledan bor ki khnyot ben ki kidnap ya ki rupat ba kumta ka US ka musli ka khrwat be ki muslim dena kane ka taw bakane ka thma jong ka US bat ka Iran ru ka saja ha Middle East dangman samsnem ka US kala penyasuk ya ka thma Israel bat ki Hamas kane ka thma Israel bat ki Hamas kumta kala khamlong jajai namar baka US kala penyasuk ya kane ka thma nrei ka Israel kadang terbombe lara ka bana baki Hamas kila kenton terthma kila senabiang ya ki jingriam lalne kito ki tonel ki krem ke badan hapok khandau season ba ka bana ba ki Hamas la senabiang ya kito ki krem lane ya ki terthma kai Israel kali terbombe te ka jinga kan at ha Middle East ka jujabe na ka por kembang omontan dang menswa pila bananem kato ka jing mi
jong ki Hamas ban penyap ban ot de ki rupat ba. Ki Hamas kide ki leno Muslim. Ka US kalale terbom ya ki ketem jong ki leno Muslim. Ya ki ketem ki Hamas. Menswa. Te mentaru ki leno Muslim ki bun maha Middle East. Ki bun nalor ki Hamas ki don ki Hezbollah. Ki don sa ki weru ki leno na Yemen. Ki bun maha. Dena kadang daw baka US kabu daki ketem spy ha Middle East. Man pet ya ka song suk singan jong ki rupat ba. Ki Muslim ki erang ha. Ki Muslim ki de ki bro omaro andrei bun kini kiri Muslim te ka jumi bet kendum keram. Pet kum ha Pakistan ha Afghanistan kalau gumno pet kum ha Bangladesh kalau gumno kiri Muslim ki jumi bet kendum keram. Imat kini ki Muslim ki long reudum ngamben nya barok mo ndre yak kine kiri namar bakila pau perthai de kilong kumto pilai inam kisah jabet ki kendum keram de hagajing sha gidon bok badon kari Amerika kari ke baklan bor jo ka perthai ban keput ban kethong ya kini ki Muslim ki bakwa ban penyap ya ki para muslim breu kajing hertma jong ka US barka Israel ya ka Iran kadai namar ba ka Iran kala khnyot ben kala nyon ben kala penyap kala sden fasi ya ki nong Iran ki bayaki ki pajba nong Iran ki yaki ha Iran nadu ubnai no pra jong snam arjar arpsan haka arpratrik uno pra arjar arpsan ki nong Iran kila mi surok kila yaki ban penrem ya ka sorkar Iran kajing yaki jong ki nong Iran kadai namar baki kwa ban penklem no ya ka sorkar Iran namar baka let don bor sakawe kadaw kalong namar kajing her kayo ka kuat ha Iran kumta ki pajba haka jingkerdu haka jingdu kimban se ban yaki ban penklem no ya ka sorkar hendrei ya ka jing yaki jong ki pajba ka sorkar Iran kam ailat ka penyap ka sden fasi ka ai da ka jing saja ka har harukom ban penting ki pajba no yaki ki balayap ha ka jing yaki ha Iran kila poi kumbal live ho jartam dei nakane kataw ba u Donald Trump u presiden jo kari Amerika ula bitar bat ula wanra da ka thma persya ya ke Iran da ka jing trelang jong ka Israel ka kloy bane trelang bat ka Amerika namar baka Israel ru ka kwa ya ka song suk singan namar baka Iran kadai ka nongsun ka Israel kumta dei nakane kataw baka Israel ka kwa bane join lang bat ka Amerika kumno ban yo rad ding khong ban pen klem no ya kine ki nong sunsyar Muslim te harin kane ka jing terbom jong ka US bat ka Israel ya ka Iran kila yap kila poi palat ya ka ars pangut katkum ka update ka pemerintah te kirang don su ki update hadin te ngin saya pet nakale nga jongaru nga sadang yai update ladang ayo por te nalor ki rupat ba ki wala yap haka jing terbom jong ka US bat ka Israel ha Iran saw phongut kide ki he sorkar kide ki officials sorkar nakaliang jong ka US bat ka Israel kila yo ban penyap ya u noyalam ba khlidu jong kari Iran u Ayatollah Ali Khamenei nang ta ya u defense minister kila yo ban penyap kila yo ru ban penyap ya u commander in chief jong ki spy Iran hakawi kaliang dengi sodan bok namar baka US bat ka Israel kilong kiri ki baklan bor kila yo ban penyap ya kine ki noyalam ki ba khmat jong kari Iran kine ki noyalam Muslim kila yo ban penyap ndre ka basangsi kalong ba ki babun pat kide ki pajba ki bayap te sisin baladon ka thmate laraja hakano kano kariru ki rupat ba hi ki ba khamyabun haka thmate omde ba ya breu tang siliang mo ndre baro arliang kenyablang omde ba ya breu tang ha Iran
Nrei. Kinong US ru kinyap, kinong Israel ru kinyap. Namar haka jinyale te. Lada nyale para marwe ru. Lada ngajob makna mangaru. Mga ngamansawi. Kumta haka jinyale kalong kumta. Te kadon bet kajing yabro. Baro both sides mo. Both sides. Kadon bet kajing yabro. Ngahap ong bet both sides namar baka. Amerika kadon lang bat ka Israel. Kia long alliance. Te parlok tangkat neswa ngan sadang update biang ladang ayo por kublai sibun kublai sajarngu ngin sai siam biang hai kwe video.